Kabor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Imei pran pengru. Ide imei ibaladan menta shispa san snem karta. Lakai haus nem shiaja khnai spa arpuwei hakashnong soren kham. Henrei ilawan mensyong mensa no hanong mensong shilong. Ini imei ide ibala im naduk kipor basin syar ki pareng. Henrei menta ila kham tulot kamen namar ka jingban jong ka jing shitam. Kidon shibun ki khana kiba ikhun ksiu jong ini imei ia thu hangi. Henrei ka wei ka bakham sngoshon ka dei namar ba kala don kapor. Baki khun ki ksiu kidang mut ba ila khlat no namar ba imring mesim shu. Kithiet snam kim tiet shu bat ka medru kala dai tha. Bar kilaya phone ru shiki bahiyang asam ban pentip ba ila khlat. Henrei hadian lai kanta imei ila imbyang bat habaki keli kumno imbyang. Ilai thu ba idang poi tang shiteng lenti bat ka jaka ka ba idei mensyong ampat dep pan penkre. Kum ta ublei ula pha byang i shasla parthai. Me pikir tengkum no? Pron pengru. Ka kerteng jumi kerteng i pron pengru te lakhaya i haus nem khat khandai spa arpuwei te banai baning kong tarik te im tip re ma ir im kan mau te mai ong ha ki tarik khat te ka jing celebrate jumi ki khun teng i celebrate ba khat sau tarik banai January te bat lakhaya i ha po shnong soren kha Kumno pi paisa shilong. Duan belata. te bat idon sangut spara te sau kan the shinrang i wei te mentate baro kim dan shu dan stang ma i marwei ide ba ar Mensuari kena ringan. Dia setiap dah kena lari tambah mesti. Masih lah terekam yang terlengkap. Risnyang artat ndala syong haying kum tu reda imdi dok khasyaru kum usnyang idang ribet idang la bet ban lekit jasnyang ban hani hajan kan hapor ba idang di dok khate kum idang la bet ban lekit jasnyang hi chani grims idang sang play ni grims kum tu te ila bet ban kit jasnyang kum tu ikit jasnyang ro kum imjukit tangkawai katin umpnyang bam gitu nem bahe kum ikit be ar teli be iten rong be ar teli long ikit be da kambat kum tu long kabor mat jong ilong ka klan mate ilong be kum shinrang be ken ka klan kabor perkhat na dong sedong long ilong bet kum kabor shinrang ka jing perkhat long isai bate mar ba hadu ki khun ne khun ksiu khun miar long kata ka sngikha ka ilong ikan maulut te na ki khun la jong idan sangut ki khun kamu na du khun kong du khun bakhat du ikan mau ba ken tarik sngikha bana yu ikha snem yu ikha long ikan mau ba te hadu khun ksiu ne ki khun miar long ikan mau hadu khun pateng jong long ikan mau ba ken long tu bakhaw ta banai ta snem ta long kabor perkhat jong ite kan dak bah Terlalang lengkap. Pirap ayu dah. Ya tung syur, ya tung hadiam, ya tung solat. Ile hi men shua por ba idang di dok kha kum tu shua ban let yo tu nama di let yo khat ar shi baji ta kum i rap shua ki chor presbin ki tu ki em tu ki ban yo bam riu hadam ki thung phan khandiat kum tu i thung ki biskot te i thung biskot te i smart ya karep kareng te i smart ba inang ba ban rap ban reng be Parang sulit kumtulak kamera mercong. Sia dia kumtul. Nang ta perbayo lai luit pi kan mau. Terbayo lai duit biasa di kemian. Khanate long la set kili kum tu ngong long hakapor bawan ki pareng long pida long kum no mo yong hakapor bawan ki pareng te yong long khna yong la long kum tu khat saw ne khat san snami long i te ngas yong kita ki pareng ki sele kum no mo ki set long ki tieng ne ki set yong kim julai re kita ki pareng long ki se ai jing ban long ki set kran ba ki se tang ba long banang khna ba yong i dang don ba mo to ka jing men sim tieng jing i te long ta ki pareng te long ki yong ba ki le ba ba ken Shulong tang be ki don hi ka mesim la jong balong tieng long sir te ki ong ba ki sei wan be te ki kulai mo ki yai be kulai be kum to i puli te im nang im start again tam balong ka ktin hindi ka ktin te inang lot tang ka ktin english ke im nang ka ktin assamese bangkali te inang lot baro
Pinangkan mau tu kipor ba empat dan kikali pia ya yang kumno pilih yawi. Ya le kecat dewan kecat hera. Cuk siang ta kali kulai ta pengkit-kit he. Ike men step te dang step ila ke baik tu san baji ila ke terla ke kamu ila pen kre bam pen kre di ini kun ksiu ni le jing le school kamu ila hala be ila kersiu man the thia ni kapor kamu man kre kot men step kamu I long pikir bah kan yang iki kun ksiu long hal iki kun long ila bah baik kan no ka thia li kita kemudian step ila kendet baik kapor thia jung kemudian imla te ban thia sni ban thia slam Sandi ru kemud im judan puar ban syang nadu mestep hadu damiet baik kemud ibe baik kan jing yaseng kan long ismat ba kan long bat kibri ru judan te kata ka ban yania ban shrut bin kini be sa marjan pa ilong baik kum shiying la jong baik kan long im judan te kata ka ban ya shrut ne ban yania ne hadu kan mentar ka dau ike yit lut kan para marjan mar par ba ye I Tencar duk hai rang ba ta sia bam tu yo hai Jung ina mar menshwa badang ya im lang kita ki para bad imi I jungi imi kop ba imi ni ide ki bahe du kita ki para ki long temen ki long ite long bet kumbahe maki kan ya imi jungi ma imi jungi na du ba menshwa du kan mentar long kan ne bete kadur ki long bet kum tu bet kum ju bet im sti hire im hire kamet ru im no re ilong ya bet kum tu yong bet kan kamet ai tepat idon bet tang ka jing thut patang ki khmat kan nadu ulong madu bangi dang kena mangi ulong ya ka khmat te itut kan ulong ko ka jing pang te im judan re tang ki khmat te kemut nadu bangi dang ya kena dang le school mangi ulong ka khmat ila dang yit khmat kan nadu bangi dang ya kena nadu ba idang di dok har ulong ila dang yit ulong hi ka jing pang te im judan re tang kata ka suat hi bai tai ka khmat hi ba itut nadu jing pang I te im judan nadu mentaru kan tama im jutre pat mai I ban lech hospital kan ban lech hospital ne bangin im jukwa ikwa betang ban shuli shim dawai betang na te no song don with Dr. Daniel tang na I kamot ban lech shim nawai ru im jutre tang na uta doktor baik kamot dalej iong baik ban tang shulet pada ilong baik I drip no ai iong hi beta I drip no ai no kamot tang shu drip yo ai na I pat kamot ila kikrat tana du snem hajar pulai te hadu man snem pada te Desember tu isu utlat hi tana du katu hadu manta pada kan imla shu ban ki ban ai tu te nu thaman hakini hi banai balade long jong snem long ba ki khmat ru imi isu ba im yo I be shu trat kan de du man snem banai ba shpo te ba im yo isu long ba mi isu hit dot hi kan te dan no ki banai ba pra banai ba khnai kum tu te kamot I dang yo I malu malam tu long yangi ki kun ksiu I kum tu I dang I thu te bangi dei mano te du banai sab Oktober te im yo isu hi rasendan kan kamot im su thu chut te ba dei mano tamarami shabar pa de kamot hadu masum sem Desember long idang nang be kan ban mi kum tu idang bat kti kum tu dang tip be katu kadai ka baranda katu kamera kamot idang nang be kan hadu hang ni baranda long hadu masum sem Desember long idang poi be kan dan hadu masum sem Desember jong ka khat san tarik Desember pa de iki ta ka jing stom kan be imla shu kan hadu mata pa de long be kum la thia be kum de jandap be pura khandai banai san tarik be istom kan Mana magim ni da kai ta ki kon chong a haban da syo tang khot kila the kila wan Sneng te I sneng bha be hi pen I be hi kum no bangin im kum no bangin ya kalanti pa bha mo ye ki kon ki tir kum no bangin pen I lanti kan I ka jing rukom sneng rukom e te inang long im ju mai im ju bom kan yangi I long be tang da ka ktien ju I be mo da ktien be la dangi le kum no isu mai tang da ka ktien pen I shukran be ta bangim dei ban le kum ta la da ka bakla ka jing sneng yangi te long ba I chai dong ba ken ba ngim ju dei re bangin yania bangin shrut ban no ro long bangin ye be para marjan ma pangi di ban long be kum shipara mo long I shei kai bi ngi ba hai shipara ro mi dei ban ye be long I dei ban teli be mo bangin ju dei ban ye shrut ni dei yong be datang ye bakla ro mi dei ban yamap mar keliang be mo ka jing sneng jong I te long sneng be ya ka ba dei hi ma long kum ka jing long bre jong I pat teng teng I kum bu shun ni kum bu nuot mo ma ka jing pan hi kai jong I te I shei yong be ngi dei ban yamap be mar keliang la da ya shun kan no ngim ju dei ban bu kho ban bu nuot mo ngi dei ban yamap be mar keliang khanang ba ublei ru un ma mo ni shei kai be kum tai jei sneng be kum tai hi te la khot I mei ang wan hang ni ta ka shadem jong I ru am class set
long mentas na mi kadai la set tengi pada te namar nganga shong duka nang tu tengala mi lawan khot ime ngala le dat tabai tengi la le kring yong balai mo te yong ni ngam sngo don bor shu mo yong ngan le no te nang ye shong suk nang ye ne pek bahai ki khu ni ki ti la jong ka yeng ka sam la jong mo te da ya ye wei pe wei kam tu long ila hikai choban in long tu la hikai hi ken yangi bangin ye para bangin judai ban ye shun para ngi de ban ye ban ye kam tam ki khu ngi de ban pek bahang ngi de ban pikir bah mo perthis ni man tai yong tai te nan di nang tu bade so shipang bade kata kam sim jong im don chute ila ja sendat be im ring men sim shu hi im shu hi kadur jong i la kala ba kini ki shuntur i la shu jingem be la shu yong be ki ti ki ja jong i long kala ja be tin ka jing de la shu ki be tang ka jing de tha be te dah hadin nang tu pada ngi pat ni laya tieng mala long ta te kom balai kentai thrai kawan biang kata kam sim jong i kan ka khi im biang kan balai kenta sa kam ta kam tu thrai kawan biang kata ko mesim te ngi dala kali nang tu pada dala kan ben riu ila keren te ngi de kali yang balai ma philong kam tu mi ye yang ngane tep ngas ngo bai kum bang ala poi be cha te cha jaka mo long blei la pen kre yang tang bang andala poi steng ba de yang ba blei umpat sha re yang udang pha biang namar ba kam padep kata ka jaka teng ong kalong kum no ma mi kata ka jaka kata ka yi yong kalong ka bai tenat ba ha ken tang balong yong ngarang poi tang steng mo ngam pot poi mo adu kata ka jaka ka bangala bala de pen kre na ban ta jonga tang ra ngasawan biang ngasaki ring men siem biang mo danote ha katu ka lai kan ta te kamut im dan shu kan ka men siem ban ni kan la ja be ni ru ni song thui king dak ta inde e kam ni yo sngo chute kam sim jong i kan de ka dur ka dar jong i krong la yong be la jingem be ke kla shu yong sendat be ni nang bot be bang i la klat ken tang bangi lang bot ban ya phone lut hi ken mo tang ba hadin kum tu lai kan ta sa kon tam tu pe i khi wan biang tu kam sim ken ke khi ikran hi biang ken sa shipang kam bot ni te long tang long ila ya sung si ila ya yam la e hi mo tang balong ila mudur be bai la klat hi ken mudur shu hi mo ban yu mai khi wan biang pat to kam sim te da wan pe yong bai bak ngala dep ngala lek tang ba iong bakam padep kata kajaka bala pen kre na banta jonga ho ni la ya pen tip hi tang batang ki bahaying jongi ken kim tu ki la ya te phang pade ti ki bahaying e kumut ki la ya wan ken ki bahaying ki banat ring e ru ki ya wan hi ta kasni ki don hi be la wan ki men e ni basa ti cha mo kasyang e ki tur ki la ya wan namar bala e tieng mo bala long ta ta shi phang ho men taus nem January ne February kum ta hi na kan no bahashu hi amar ki khun kim padi long school te hatu ka podang de January la de February jong tayo banin kong ai tai ka jing bam ko umso ka bai bang ma ite ka de betang kalichi te ka lichi te ka mum julong ka ben pendu ai te padu basket meri ru de be jing bang ba te ai kamot adu ba ila shong yeng kamot hadu menta basket meri te kamot de ben yo ben kaja hadu menta ru ibam ba mo tang balong kaja pa la ai kum jak lung kum tu la shipin plet kum tu te kamot ila ba hi ban bam kaja te ba de ba ilong kum ne ru de namar ba dang klan man bam ya ka bam te kamot i klan ken tang balong kabor pa de long bala lang no kartai shulut te ni jing pang e im don tang shulut no kabor khendiat long hau na di sambai stom mangana long kabor jong i kadang klan te dang kabor jing mut jing perkhat ru dang yar ba kan mo man ta panang mi wei banai ko nang lut la nang long kum khulung badang shukha ba im tu ken hai tu ki por te dong kana ba ithia pang ru ko ka jing mut jing perkhat te kadang long bai kum ba men shwa ba ishulong tang bom la ken ben khi ba men injat ko ba ya tu ki por ta ka siteng banai ru kamu idang la ben ya idang shong haberna e ta December kai idang la ben shong idang la ben par hi e hi kum tu tang belong tang ka bam ken im nang shu re ben bam te kamu ida hab ban pen ai tu da la tngan tu la perta te kamu ila shu wan ban nga shong ni hajan hi bet ni hadin hi mi la perta yo ngala tngan te wan pen ai bam no ngila wan pen ai bam kwa kwa e kum tu ila perta ngila wan ai la wan e mal ka sur jong ka klan ba hadu mentaru lada i halama i kemut ni shiru chatir mi dang yos ngobai kabor ka jong i ta ka klan da hadu ka rukom keren rukom e kemut yos ngau ba long i sur ba kan kemut i shai ba ka tin ka thlit udah keren i kemut ka shai hadu mentaru inda keren kemut ka shai bi ta ka tin ka thlit jong i long tang ba lang khmat kin long i isu re Pen riu spa ya kak tien la jong pen dam kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa Ni don ki kan tien la jong belai pat puri bat penduk ya la kak tien la jong kum kan nuksa kak kan tien barikor kamut arts hakak tien pareng kak kan tien lari tipat kamut culture kumta ya ka arts and culture
Ngiyo da ka ketien khasi barikor bat lariti ki balong ru ki ketien ban kerteng khon ubarikor ka lariti lapen mi da ka pati CCTV naga menta ka jingmentoi upai pa